Kanong rim jong ke NPP party yang jing alam jong sar Conrad ke sang ma kumu chief minister jongi haka jo ka poru der kumu national president jong ke NPP haka jing alam jong sar Preston kumu state president ka NPP party ka jo le daga kam jo don pon man pen baju pai bau jongi ngajo yo snow ngajo yo i bagi mi ag YouTube Kiong baga NPP party kedai kebasa siliang ba kajuan raya ke roy ke partai konsumsi kebedon jong nomi kemar ki jong ka ngaong kata la bakla pa Kahinyotrap Integrated Territorial Organization HITO kala pinyari ka snat trekam jong ka Block 1 West Janda Hills District kathan kap jumi ka jinga kajapot na kabor sa kapor mat kani ka senjam ka long man pen khlanya ka jing sakri palba ban ajing rap ik khasi panar ke basa ha ke thain khapon wala ka jing ya lenti sa kate ka thain ka long ka bajwat namar ka jing bambyang ki surok Henry ke hito ka yo ban thaw ka circle ban pet ka bha ka miat jong kinong chong shnong ha ka te ka thain ha ka khat khandai tari gujlio aja ar pun rio hamau jam palat lai phongot ki samla na mo jam bat ki we pat ki shnong pamarjan kilawan man pen so ba ka hito daga thong man chakri ki para khasi panar ki bama jing e ha ka imlang ka salang Henry namar ka jing bamdan surok bat jing king ban ya na shilyang ka wa ban poi sha mo jam Buon na kiway pag kisamla kim shim lala ban poy siya ka jingalang. U President ka hito CEC uba Donbok Dakar ula hiyar hi siya ka tay kishnong ban pins kemi ginong kit kam batamay bat ginong yalam jong ka Block 1 Circle kanang bakin long kitokot bapura ka organization ba bakin tre shitom nakabanta ka bha kamyat jong ka thain. Haba ay jing kren hagani ka singi uba Donbok Dakar ula therting e ka sarkar jilla halor ka jing mambiang ki jing nan kam nakabanta ginong shong shnong ha ki thain khapot. Uloong ba roy ka pa jang Meghalaya ka sa tang ha secretariat bat ha sor shilong kat ba ki pat ba ki basa ha kishnong kaput kirang sha e ben bat ki mat e bun ki jing e man la ka sngi uloong ru ba ka long ka basngo khia bat ka ba pangnut ban yo i ki pat ba ki basa ha ki kaput ki dang duna ha ki janan kam ba kong san kum ki surok ki jing kieng ki school ki jaka sumar ka ombam ka boarding na luar kiwe ya pedang sobhai phe so chasin gi perlo ki perjor ke bi chi jonga ki biju korshan na kapor sa kapor ha kani ka channel ka jonga nga karpat e phi tu gabdang thamai singo bha subscribe ni channel jonga blai kar teng siam mersing khnang ba video ki bang oblut thamai na kapor sa kapor kat kum ka jinglong ka jingman bat ka jing bat ha ka jing yo i ka jonga ha kani ka chnong mo ka badi ha janpia ye kani ka chnong maujam kabamat sibunnya kita kijing e bar kijing janjar bar kijing kordit bahkan ni kacnong habang lai hagi ransan social media surok ru umbyang kalaj ru umbyang ka umru umbyang dihanri ka sorkar kasai keren ba kawan ra sibunnya kita ki kampen roh yang adap da kata kajing sngaw lungo ka bakraw habang ai ha kato video baka sorkar kasai keren sanga sapi ki pa baka sorkar kawan ra sibun gitu ki kampen roy hapo jong kajela ti ngabu dak jingkeli ba he bang ni kabumut ba ka sorkar haba ka ong kawan ra ki kampen roy ti kabumut ba bali kani ka snong mo kani ka snong mau jam kabadang saadin ba kaba wat daw usurok ro kimpat yo mo daw surok ro usurok hendaw kajing kti bat kajing ni nayakran syu eta kajing kti kamta maka porliur pilas ngyo thuhi ke e kajing e kabakiman dehanrai ngaru ngade nong kendong tengah ngyo thu ba ya ke e bamat ngi ki basong ki basa nong kendong kamtam hagi porliur kat nongi soasat bat ngi kordit kamtam ladon ki bapang ki basyutom kata perlok kabangi amat bahaya jing e bagi jing janjar Henry kamtam hagi ki porliur nimla asu ban lej ban wan mo ladangi lej ni wan ru kali ki sakut hasi teng lenting isu hab ban yen lagi breu pi kata kada jing e kabaki ngimat hanong kendong ti Henry kasorkar kadai ban pai kmat ken syakita ki snong ki bodon hagi kapot hagi marjan bat ki kapot ki ba hanong kendong kadi ban pai kmat ken ba kumnong inong ba kat ka sorkar lada ka pai kmat ro kamla ban le ya kata na ba kani ki snong kot kumbal apaw hagi lap tha kubor kala don kumba sauspa ki longjing
Teke kata kadi ka kani ka snong kal adon ngatarai kumpala penpau hagilat hai kubor bakani ka snong kal adon lagi spa snem te wat hadu mentaro kim pansyam layo ya tu surok ubabha ubapaka na banta ka jingbit jingbyang jong kani ka snong mat om tang yo surok na du ki na du ki laj don dengan oi pi ka don ka sibun kata ka jing ka bakrau ha kani ka snong te ka bomut nginya keren kumno ya kata ka roy kapar nginya ong kumno ya kata ka roy kapar te henry akan tujur ya ka sorkar ba ka de ban le mardor andala poi telang ka de ban le mardor ya kani ka snong ban ai yau surok bapaka ya gini gini nong song snong namar bagini ro gede hi khasi panar jongi hi ki badehi hapo jela me khalia tena kata kadau ba ka sorkar me khalia kamde ban shule kamde ban shui konswet kamde ban shui ben ya gini ki parado ki prasnam ki jongi na kalyong ka jonga nga kan oi pi perlok nga ngam sing hun ba ka sorkar kan shui ben lane kan shui konswet ya gino gino ki snong ki badehi ki parado ki prasnam ki jongi kata ka de jing sisa namar ngis thu ngimat ya kata ka jing kata ka jing jenjar se henry kawai galong ba UMLA bo mi khmat nakani ka dong ka thanyru ude ban simkhia halor jong kani ude ban simkhia halor jong kani ka surok na du ko surok na du ki na du ki laj hab ban simkhia om de tang UMLA bar kamju ya sarkar hero te ban kong hi ba UMLA ude ban wanra haying darbar khnang baga sarkar ru kan tip henry dal lada UMLA ukhlem wanra ya kita gimat ki jura ya kita gi jingdon kam hapo jong ka constituency ka sarkar kam tip ya ke jingdon kam hapo jong ka nong constituency te kat kumba ngayo sngew hagelat hai kubor ba kasno mau jam kadang hap hapo ka constituency mau ko yaw mo kadang hap hapo mau ko yaw ladang ambakala kat kum habang ayo sngew hagelat hai kubor te saya pi ma paperlock saya bisyari mi paperlock dinang ni daw banga ong ipi na kapor sa kapor bangi kwa banyo ya kata ka sarkar ka ba khuj ka ba suba ka ba sensyar khuj ya nga ba ipi ka bam i konswet ya ki than snong ki badon ha ki snong khaput ha ki snong nong kandong kata ka de ka jing kwa ka jongi kum geru paj ba Henry ka sarkar borbor ngi kisnong ki badon hagi snong nong kendong ladangi keren ya kajing sisa ladangi dawa ya kajing sisa ru ngano ai pi ka chusakut namar ba bali ki chusakut namar ba hanong kendong namar ba mdon than nong kan choj tena kata daw ngano ai pi ba don ru ki bayaro ya ka sarkar MDA tu mo balai lam khamat da ka parti NPP haka jinge lam jong okarat sangma dan sibun kita gi bayaro ya ka sarkar dengan ongi pi hak itu gi bayo jing mentoy tiki yaro kan hak itu gi bamsem la yo jing mentoy kini yaro komno kan kata ka de jing sisa kan ongi pi bat uno breu hak tu ka jaka ka ba uyo jing mentoy ula ban yaro tehen rei menta mano pi habangi klem syam layo ya kita karoy kapar igino gino mo kam tam hagi snong nong kendong nadu gi laj ru kim dabyang hadu ki umbam gi umdi ru kim dabyang nadu gi luti gi sengkin ru kim dabyang tika mumut kumno kin ngila aban yaro ya kata ka sarkar pusu ongani ka sarkar ka bateri hok ka bateri bha na mata jongi kalaj rumbyang ko rumbyang surok rumbyang kumno ngila abon ong bakani ka sarkar ka bateri bha na mata ka jongi Henry lada biang kita ki baro khamtam hagi snong jongi ki badon hanong kendong te kemut ba ngila banong ba kani ka sarkar katri bha pa katri hok na benta ka jongi tingi kwa ro kita ka sarkar ka ba khuj ka ba suba ka batri hok na benta jongi paj ba bat om tang hagi jeka sor ke jeka gi balongsor ban penbit penbiang ya kata ka jing ya kata ka roy kapar ngihap ban penbiang ngulut selansar ka ju kan om don nong sor om don nong kendong ngihap ban pentrai kambek keju kata kadega jing sisa
Pinong ba hakija kasor ka biang lut ki surok ki laj ki barok mo naduk ki umbam ki umdi ki biang lut te nakaliang ka jonga tangkat ni ki kentin tingin sa ikan 24 next video ko bless you bon.